Te tang kawei hi nga mut ban pynsngew sha kiba bun balang, ha ngi hi kam da dei eh kata ka kam kaba phylla ïa kane ka jinglilam jaka jong ka sorkar. Te kum katei ka jinglilam ïa utei u Lum Pongdeng ba long uwei na ka jaka kaba itynnad, kaba ju khring ïa ki briew, kaba kine ki samla lane ki nongshong shnong kim kwah ban duh ïa utei u lum. Te hynrei kumba ngi ïohi ba kane ka jinglilam jaka hapoh kane ka state ka jong ngi ka la long kaba la shapalat. Te kane ka jingkwah spah jubor jong kane ka sorkar ka la kdew shai ha kiba bun ki bynta kaba ka la shim ïa kita ki sienjam ha kaban lilam ïa kine ki khyndew ki shyiap, ki khlaw ki btap, kaba ngi i ba kam don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta kata ka lawei ha ka jingïadei bad kane ka imlang ka sahlang hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, haba nga peit ïa kane ka jinglong jingman jong une u samla, nga i ba ka la don kane ka jingtlot. Te ngam tip shuh ban ong ba sa katno i dang lah ban shad. Te ka jingsngap lane ka jingleh kumne jong ka sorkar, haba ngi wan ïa ka ban ai mynsiem, ym dei tang ba ngi dap da kata ka mynsiem jong ka jingisynei, hynrei haba ngi peit ïa kane ka jingdawa kaba shong hok shong nongrim jong kane ka samla, ka la pynbitar ïa ngi ha ka jingïadei bad kane ka jingbymsngap jong ka sorkar ïa kane ka issue kaba kine ki samla ki la pynsngew. Te kumba i President Rangbah jong ngi i la dep ïathuh ba ngin ym shong khlei kti tang kumne, tang ban peit ïa la ki jong ki khmat. Hynrei ka jingkyntu ka jong ngi ïa ki khun samla, ïa ki longkmie ki longkpa lane ïa ki nongshong shnong hi jong ka Bri u Hynñiewtrep lane ka jylla hi baroh kawei, ba ngin long kiba pynkhreh. Ngim tip ba da ka jingleh kumne jong kane ka sorkar kan lah ban ïalam sha kaei kaei kaba sniew ruh ngam lah ban ong. Hynrei kaei kaba nga ïohsngew ba mynta ki khun samla ki dap da ka jingbitar, ki dap da kata ka jingsngew lynga halor kane ka jingleh jong kane ka sorkar. Te kumta na ka liang jong ngi kum ka party, ym dei ba ngi kyrpad, ym dei ba ngi ong da kumno kumno, hynrei ngi dawa ba ka sorkar ka dei ban khot ïakren, ban pynbeit ïa kine ki kam, bad kum ka jingdawa jong ka Green Tech Foundation ka long ban scrap ïa kata ka project hangtei hapoh Lum Pongdeng. Te da ki kwah ban wanrah ïa kata ka development, shibun ki jaka kiba la long wasteland hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Rah sha kita ki jaka, promote. Ym dei ban ong ban pynduh ïa kaei ka jingitynnad kaba U Blei u la buh, ban wanrah pat da kita kine ki, da kita kiwei pat ki project kiba long ki bym ai jingmyntoi. Haba ngi pyrkhat ïa kane ka project kaba rah kane ka sorkar ka long kaei kaei ka project, nga lah ban ong ka project kaban pynlehraiñ ïa kane ka jylla ka jong ngi. Te shibun kiei kiei ki institution lane kita ki jaka pule lane kita ki jaka sumar kiba ngi don donkam ban rah. Te nga kyntu da ka sorkar ka long serious ha ka jingïadei bad ka development. Te ïa ka tourism ngi la don lypa. U Blei u la kyrkhu, kan ïaid sang ba ngin lah ban manage lane ban pynïaid, ka la kiew lypa. Hynrei ka jingsahdien ka jong ngi ha ka health sector, ha ka education, balei ka sorkar kam phai khmat sha kine ban rah ïa kita ki development kiba pher kiba pher, rah kai da kita ki hotel, da kita ki jaka kiban ïaleh ïa kita ki kam awria, te ngin ym pdiang. Te kaba khatduh na ka liang jong ngi hi kum ka party, kumba ngi ïadon naduh ba sdang bad kine ki samla, ngin ïadon ryngkat bad ki, bad ngin pynngor ïa kane ka jingleh mutlop jong kane ka sorkar, bad lada ka donkam ïa kaba ngin ïa pynkhih paidbah ruh, kumba ong i Bah Ardent, kan sa poi ka por ba lada ngim lah ban pynkohnguh ïa ka sorkar da ka lynti kaba jai jai, ngi hap ruh ban leh da ka lynti kaba kham tyngeh ban pyni ïa kane ka jingleh lyndet lane ka jingleh mutlop jong kane ka sorkar. Imat kane ka sorkar ka long ka sorkar kaba sniew shisha. Kam ju kwah ïa kaban ïakren ïa kano kano ka kam ha kata ka round table talk. Imat ka kwah beit ïa kaban mih paidbah ban ïadon kata ka jingïahuri hura lane ka jingbym shong suk shong sngain hapoh ka state ka jong ngi. Te katba lah ngi da kyntu ïa ka sorkar ba kan ym pynshlur ïa kum kine ki rukom pyrkhat ïa kaban rung ha kine ki, ïa kine ki khun ki hajar jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad mynnin kaei kaba pynlyngngoh ïa nga haba nga peit ïa kane ka statement jong Deputy Chief Minister ba u da ka kren, imat ka jingkren ka bym da thew bad da ai nuksa shane shatai. Ka ïapher shikatdei eh ba u ong ba kam don kata ka jingpynkhlem dieng mo hangtei hapoh Lum Pongdeng. Hynrei ngi ïohi ba ka la don kane ka jingktah halor kata ka attempt ka jong ki ba kin leh ïa kata ka project hangtei. Ka la don kane ka jingpynkhlem dieng kaba ngi i da lyngba ki lad pathai khubor ba kine ki spah tylli ki dieng la pynkhlem. Te kaei ka jingmut jong kane ka sorkar ban thok im im peit peit ïa u paidbah? Te u paidbah u la shai, u la stad mynta, hynrei u dang ap tang ïa ka por ba kumno kan respond ha ka jingïadei bad kane. To ka jingïakhih jong ka Green Tech Foundation kan long ka jingai mynsiem mo ïa ki riew ïeit mariang. Namar kiba bun ki riew ïeit mariang ki don hapoh ka jylla, hynrei kam don lynti pat ïa ki ban mih shakhmat ban pyrta lane ïa u, hynrei kane ka jingmih jong ka Green Tech Foundation kan long ka jingai mynsiem ïa kiwei pat ki riew ïeit mariang ruh ïa kaban mih shakhmat ban kren. Namar kumba phi ïa tip ba ka East Jaintia Hills nga lah ban ong ba 50% la dep lilam ïa ka khyndew ka shyiap. Ki company kiba nabar ki wan, ki lute, ki extract, ki rah ïa ki jingmyntoi. Hynrei kaei kaba ki ïeh ka long tang ka jingpang ka jingshitom lane tang kata ka jing, tang ki jingeh shadien. Te kumba long mynta ka Voice of the People Party tang ma ka hi ka party kaba kren ha ka jingïadei bad ka mariang. Te ngin ym shong khlei kti, ngin ïai budien bad ngin ïaid shakhmat ha kaban wad ïa kita ki lad kumno ïa kaba ngin pynkohnguh ïa ka sorkar ïa kaba kan pyrkhat lem ruh ïa ka mariang. Ngim lah ban im khlem ka mariang. Te kumta ngin hap ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka mariang.